Omyo ukna ban le school haka school ba. Watla upas ba haka exam jong u. Balay kim pediang. Tongin nya page prolog yakan ka story hadu bakut. Kenang bantip ikadaw. Balay. Kabina bat urobat kidai shikurem. Bat kidon uwe ukun senrang. Kabina bat ulok ki let simform haka we ka school ba nakabenta ban pha school no ay ukun jong ki. Enda kini ki arngut silok ki lapoi ha school. Ki rung ha kamera jong kanong hikai. Kanong hikai ka kili yaki. Piawan le ayu. Urobat ulaong. Ni kwa ba ukun jong ni unwan school hang ni ha school jong pi. Kanong hikai ka say ka form ka ai ha urobat. Urobat namar ba umtip ban pule. Ula kili ka ekong kane ka kot ayu. Kanong hikai ka laong. Pule hang tua ka tok kumno. Urobat upet ya ka lok. Kalok jong urobat ka laong. Ngimnang kong ban pule. Kanong hikai ka laong. Ai ka tua ka form ngan pen pule mga. Kanong hikai ka shimi ka form. Ka pen batay ki jinglut jing sebaro. Enda kanong hikai ka dep batay ka bailut bay sep na ka banta ukun jong ki. Kanong hikai ka laong yaki. Ka biang na em. Urobat ulaong. Ka biang kong. Kalok jong u ka laong. Robat ngati nga sngew kumba ka rem palat. Urobat ulaong ya kalok. Kabay school ka rembet lada pilet hangno. Kabina ka sengap no. Namar ulok ulamon ban pa school hangta. Watla ka rem makana. Kanong hikai ka say ka form. Ka ai ha urobat. Baun pendapi ka kerteng jong ukun. Bat ka laong. Pihak ban siu no menta 10 hajar. Urobat ulak kongu. Urobat bat ka lok jong u. Kimnang ban pendap ya ka form namar kim na school ila jong. Kishuya pet iwei. Kanong hikai ka lingo. Balay ki klem to ka form ban pendap ka kerteng jong ukun. Kanong hikai kelas ngeu tu. Bakim nang ban pule ne ban to. Kelas shimhi ka form. Ka pento ka kerteng jong ukun jong ki. Kanong hikai ka laong ya ki. Lada ukun jong pi ufil haka interview. Ka shipawa jar jong pi pinum yu asyu. Urobat bat ka lok kila menjur ya ka jingong jong kanong hikai. Katba kanong hikai kadang pendap ka form. Kakili urobat, pitray ayuba. Urobat ulaong, ngatray company. Kanong hikai kapay urobat. Urobat ulaong, donjing tut ne kumnokong. Kanong hikai kalaong, donjing tut ay. Enda urobat uladep siw ka 10 hajar. Kanong hikai kalapaap yaki syabar. Namar ukun jong ki udang to ka exam interview ha classroom. Hadin si kenta, ukun jong ki uladap to ka exam, bat ulat yale kaino bat ki para kena. Kabina bat urobat, ki haban api ka result jong ukun. Kabina bat urobat, ki ap shideng si ha school, klemyo kubor ay na kabenta jong ukun. Kabina kalaong ni ulok, ki siya likili ha kamera jong ka principal, balay kata ka result jong ukun jong ngi ka slam kumne. Urobat ungge ja kalok, bat ulet ha kamera jong ka principal. Hakapor ba urobat umut banrung ha kamera jong ka principal. Ulayo sngaw ba ka principal ka maya ka nong hikai ba iPhone yu ukun jong urobat. Ka principal ka maya ka nong hikai bat ka laong. Balay pimfun yang nga shwa ba pin iPhone yaki. Ka nong hikai ka laong. Ngampoy perkat. Ka principal ka laong ka nong hikai. Ukun jong urobat upas bah ha ka interview. Henry ngan ong kumno yaki. Urobat ulayo sngaw ya ka jingkran jong ka principal. Ba ukun upas ya ka interview ha school jong ki. Ka principal ka laong ka nong hikai. Balay pim tipsya ba ka school jong ni hang ne ka priang tang ya ki kun ruspa ki kun officer. Om ya ki kun badok. Kumno ngin pensyong lang ya ki kun ruspa ba ukun jong uba robat uba shutrekam company. Ka nong hikai ka panma ba ka principal. Ka principal ka laong ka nong hikai. Kilit ong yu uba robat ba ukun jong ki ula fil ya ka interview exam. Uba robat ula yu sngelot ya ka jingkran jong ka principal ha kamera. Ha kata ka por, security ula yu i ba urobat uyang ha kamat jingkang jong ka principal. Bat ula lektan ya u. Urobat ula ong yu security. Ap kendiat nga kwa ban kran ya i principal. Security bat uba robat klia bunya ha kamat jingkang. Ka principal ka yo sngew ya ka jing ya bunya jong ki. Ka principal bat ka nong hikai kilawan mi habarenda. Ka principal kelakeli, balay je ayu. Security ula ya tu ba uni ubri ula sngap tu ya ka jingkran jong pi. Urobat utur sajan ka principal bat ula ong ya ka. Maap yang akong ngalabakla, bat ngalaklet bangadai tang ubri bat rekam company. Kumno ukun jonga unya syong school lang bat ki kun ruspa ki kun officer, haba ukun jonga ude ukun duk. Urobat ula ong ka principal. Watla ukun jonga upasa ka interview exam.
Pi nuot bat pi tmu ban pen fil ya mar udai ukun badok. Urobat ula ong biang ya ka principal. Kadai ka jing bakla jong ngakong. Bangat rang ban penang pen start ya la ukun. Henry ka bas ngeusi ka long. Baka klem urlong ya ka jing trang jong nga namar bangat dok. Watla ka taru ngamdu jing kermen. Ngatrang ban pa school ya ukun. Urobat ula ong biang ya ka principal. Dei manga ubala bakla. Ngadang perkat ngan pa da ka school ba bat ka barem dor. Kenang ba ukun jonga unyo jing hikai ke babha, Henry kam sim long gumta. Urobat ula ong, maap yang akong, ngam tip baka skul jong pi karem tang kador. Kumno pi ai jing hikai ki kin na skul, kabadai ni kabalat. Shwab urobat umur ban lek nyo, ula ong ka principal. Lada jia baki kin na skul jong pi ki fil, na lor ka jing siu ka barem dor. Ken mau kong, ka jing ken no kan daya pi. Urobat bat ka lok jong kimi no hakata ka skul. Kano hikai ba iPhone ni ukun jong urobat ka leto sa kamera la jong na marka sneu day ka jingkren jong urobat ka principal ka snap jar ringkat bat ka sneu diaw na marka ting yo ka long shisha kum bakran urobat ka principal ka ting yo ka hirdor ka pule puthi jong ki khenna school na mar ba ka jit tang ki baru spa ba standard Henry kam tip ba brabor ki khun baduk ba jinjar ki kham start bat ki day ki ba wan shakma tha ka jing pule Bat ki day ki baju wanra eka jing job bat ka nam jong ka school. Ladap sutenat, ngubah like, share, bat subscribe ka channel bat share comment.